Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan pyntip biang sha phi, wat lada nga la dep ban pyntip namar bun na pdeng jong phi phim ïohi re. Ha Motphran ngi ai dawai tang sngi nyngkong haduh sngi thohdieng. Sngi Saitjaiñ ym ju ai re, khnang ba phin ym sngew pher re, phin ym sngew phylla re, da lada phi la dep ban ïohi kane ka video. Bad kiba shim phniang mih shñiuh ne phniang ñiuh lieh ne nga la dep ban ong, sa pan lade katu ka snat 20 tyngka katu ka snat ba pynmih shñiuh kloi. Te ka myntoi bha lada phi shim kato tang ar taïew phi la sdang mih shñiuh, lada phim shim kato shibor shi bnai lai bnai ruh. Te sa pan hi keiñ ïa katu ka aïu, ïa katu ka snat kaba ïarap ban pynmih shñiuh kloi. Te da phi shim ïa ka dawai pangmat ruh kynmaw ban shim lang bad katu ka dawai jah ktha. Te mynta ngi pynmih kane ka dawai ban pynjah ïa kine ki bniat, ban pynjah ïa kane ka jingmih snam bad ka jingsma shyntur. Lada sma shyntur sa katno katno ruh ka best bha, pyndonkam mynmiet bad mynstep. Tang 3 minit, lada sma palat ka shyntur 5 minit. Te 100 na kaba 100 kan jah shisha katu ka jingsma shyntur. Te ngi ai ki dawai khait, ngi ai ki dawai piles, ka dawai pynjah ñiuh lieh, u henna ruh uba best, u bym don jingktah ïa ka koit ka khiah, uba pynduna jinghap shñiuh. Te ngi ai ki sunscreen, te ngi ai bun jait ki dawai, te sa tang shi bnai ei ngin ïoh ban pynmih ïa u dawai gastric ruh. Namar bun na pdeng jong phi, phi ong beit sa pynshna khnang se kong dawai gastric. Te kita ruh tang ha u bnai ban wan, te ngin ïa pynmih noh ïa u dawai gastric. Bad kino kino kiba don soh mylleng kiba sah sha kine ki thaiñ Bhoi, te phi lah ban phone ïa nga. Te nga donkam soh mylleng ba ngan ïoh ban ïakren bad phi, namar kito kiba nga shim mynshem snem nga la jah lut ki number phone ki jong phi. Te da don kiba thymmai phi lah ban ïathuh lem ïa nga. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.